mas Bakhuid in Duai nama ta jing jat thai man sim jong cornison kong thao nama ta jing ko jing kia jong IP kong ji kunjurut nama ta Catherine Renja bat nak bentar jing jat thai man sim jong barshon siapa sim jirwai sang mas Bakhuid lai spa sa pulai Keteng pa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Ka jing jong try jong Jesus Christ bad ga jing jong oblay lem bad ga jing selok jong amen sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. bad piru Lengba ka Eucharist ujisu ukwa ban ong ban penpau hanga badai pi kanu dab da ga jing kanu dab da gajing Sngi bat kumjuru kanu ukwa badu terang bandon rengkat bat ngi banyai rengkat hasanda junga bat jungpi den mata kadau useng ubu ya kene kayu kures kenang ba unyo ban syong rengkat bat ngi tekumta ko hanmen ko para mangi mapi kum kita ki khon ge jungu ngede ban pan urlong ya kene gajing kwa gajing terang gajing utrai jungi da kebangi pediang yu ha kadanut hakaman sembat hakajing gajingi hanreng de ban pediang yu da gajing khoi danut da gajing sngur man sem bat da gajing pen kre ka bakerpang da kebangi kloy ban ino ya ki pop kisang ya ki lat ke let gajingi da kebangi kloy ban kelano ya gajing ka barim gede ban haden bat gede ban gajing ka bathamai kenang ba kajing wan pediang kajing wan rung kajung jisu hak danut kajunga kajung pi hakajung kajungi lengba ka Eucharist kanang wan ra susu kajung kela hakajung kajungi den mata kadaw hagane kasngi to ken ngai ti la de how try ai bo try unang simti yang abade pi unang ai bor yang abade pi panginang la susu ban kela ya la kajong kajung na kajung bapop sha kajung ka bathamai da kajung sngoret hakmat kajung try hakan ka po to ken ko hanmen ko para ngin penmap nak banta ki pop kisang nak banta ki lat ki let ki bangila le lanengil tam sneng hakmat jung ha kine ki sngi ki baladep te kum tangin pai khmat u da ka bangi duwai nga phla au blei badan bor baro badepi ko hanmen ko para bangala le pop shibun da gajing perkat da kitin da kikam da gajing leklet da gajing le palat junga
da kejing le palat junga da kejing le palat bakraw junga namar kata ngakarpa de kamaria Bakhuid kabaya sa kathe soti ya kangel berkirukut badapi kohanman kopara banduai nak benta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama beki pop jungi unyalam yangi sha kajung bom jukut amen try can rat go place yangi try can rat go place yangi Ngiduai hakan gasngi na kebenta kini gejing tumu baper kerpang na kebenta kaying gasem jong i forward star nong sej but rosilda karbani but arngot kikon gejongki kerpang na kebenta ilawan suk karbani ba rakhe ya gasngi kha gejing i menta gasngi I will try unai ki gejing koi gejing kya kerpang ya ilawan suk Ngiduwairu na kebenta ka ingasam jong i habari hundakar makin light na kapop bat kenyo gejing koi gejing kya bat gejing erngeu hapo ka ingasam Ngiduwairu na kebenta I enbok dekar badan hapadeng gejing pangtet bat kumjuru na kebenta I bok dekar uba dan hapadeng gejing berlin gejing syatem raw hakakiat I botrai unai I ya gejing lailoj Ngiduwairu nak benta I miracle dekar ba don hapeneng gejing pang mau. Ngiduwairu nak benta I miki dekar ba blay unai I ka jingkot ke jingkia kamtame ban job ya ka thong ka baidan kamtame ha ka interview ka ban sai ha ke Sngi. Ngiduwai nak benta ke jing tumbo ba per jingi I way pai way. Ko blay me bala kentop ya baro ki hukum jong ka ain Bakhuid jong me ha ka jing ya me bat ya upara marjan to ai ba da ka ba ngi bat ya ki hukum jong me en pan po yang ngi sha ka jing bom jukut daw trai jing Jesu Christ kon jong me ubi mat basan sha rain card bat me ha ka jing long ka way jong men sim Bakhuid ublay junam la junam amen Kajing pule na kishti beningkong jong Paulus sa Timotheus. Ko war ai ba andon mano banyo benya pi anamar ba pidang samla. Henry tolong kirunge kanuksa ha ka kren ha ka khana par ha ka akor ha ka jing it ha ka jinge ha ka jing sungur mensim tat hadu ba ngandawan to minot ha ka jing pule pajba ya ka jing tho hak jing yelap bat hak jing hikai wat pen bijai ya kisap pakarpan jongpi papidon ya kata ka papila papida kren kitin bat hak jing itu lupa menba ki teman kisan kilabu ya kita kikti halor jongpi to yale ya kene ka kamram aiti yale de haki pat kumta baro kin yu ya ki jing roy jong pi to pikir la de but par ke jing hikai jong pi to tukit ya to tukit bahaya ki namar da kabale kumta pin email la de but ya ki to ki sak par ki bahasa skore pi ka ktin jong utrai
Sam sepakat way nomor pras paksa. Pras paksa. Rai antifon balai idekot sausan terter. Ki kamu try, ki long kahok pagkajing sisya, jing pau try ngiken mau, kajing leit babela, lagi riungan uyai sa, umjuk let ya. Pular kiri nong way dakapor ya lau baju terwa kahok bat kajing sisya jomu try kon nyai neskem tuno kamu try kilong kahok pagkajing sisya upapalay lagi bril jutang ubas kem junam Bakhuid bat badai burung bayi tingkah kerjeng jauh kajing syafting ya utrai long kajing sat boleh galit depinsan en ya royu try junam kamu try hilang kahok pagkajing sisya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuhan singa piboro kiba sitombat kiba kia jingke, banganai jingpynbna taja pi ong utrai. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai don rain card but P. Engkabat piru. Kajing Palei naga gospel Bakhuid kat kum u Lukas. Kaburam hame kotrai. Hakata kapor wei u Pharisee ula khot sngob ha yau Jisu ban bam bat u kumta ula leit haying jong uta Pharisee bat ula shong bam te hakmi ka wei kan te na kata ka shnong ka balalong ka nong pop ha ba kala yo sngob bo Jisu u shong bam haying jong u Pharisee ula wanra kala wanra shikiu plate ka jingu be But da kabayeng hadin hajan kijat jong u kalayam bat kelas dang bansat ya kijat jong u da ki umat jongka bat kalanyat ya ki da unyukle nang ta ka do ya kijat jong u bat kapensle ya ki da kata ka jing ubi habau Jisu habau Pharisee ula khot snob hayu lo yo I ya kane ula ong halade Lada uneu breu udei unong yetu lupa unjin dalatip manu bat kanek kentei kaba kumno na kaba kta ayu na ba kalong kanong pop Taïew Jisu la jubab yu uang ko Simon ngadon ban ong happy Simon ula paiktin konong hikai ke emo Wei unong airam uladon arngut kibakit ram hau. Wei ukit ram sanspa denar bad wei pad sanpeu. Namar kimla bansiu ula shumap no ya ki baro arngut.
haba kumta unoken naki uban kham e yu usimon ulapai kiten ngatrai uta obalamap khambun ken bat ulaong hu pila jubab ya kabadei nangta ulapai shakata kente bat ulaong hausiman POE ya kanai kente ngalarung ahing jongpi bat pimsham ai bangan sat kijat hanrei maka kasat ya kijat jonga da ki umat kalanyat ya yaki daw nyukle jongka pimsham lapadiang snubha yanga da ki jingdo hanrei maka kamsham sange bando ya kijat jonga hadu ba ngalarung pimsham lapan sle ya kli jonga da kumpnyang hanrei maka kalapan sle ya kijat jonga da ki jing ubi namar kata ngong happy ya ki pop jongka kiba bunba lamap no namar kalit shibun hanrei uta balamap kendiat kendiat baru ong haka lamap ya ki pop jongpi kito kibaya shong bam bat kelas dang banya keren para maki weune uba wat ya ki pop ru umap nangta ulong ha kata kekente kajenge jongpi kelapan pi ki leit suk ka gospel jong try Kecingara yame Chris. kajenge jongpi kelapan pi ki leit suk kanai kadai kalan ke bakadu ke bang yosngel na ke gospel ba menta ke Sngi kajenge jongpi kapan pi ki leit suk Haga gospel ba menta ke Sngi ko hanmen ko para ngiyo I bat ngiyo sngel ba uwe na ki farsi u ba kerteng u simon u khot sngel ba yo jisu ban leit shaying jong u na ka banta ka jing khawai kat kum karati kadusur jong ki ju man handai bat hadu menta kinang don kanai ka jingle habawan ki breu haying jungki kham tame ki bakrau ki batri lane ki bahe ki bahan ki ai ka bakin sat ya ki kijat bat kumjuru ka towel banyat ya ki kijat hadin bakil adap sat nangja ki pediang sngo bahai ki da ka ba do bat piam ya ki bat kumjuru ki ai da kum pnyang ban ta lane ban apply ha unyukle jungki kanai kadai kar kompediang snow baha jong ki niamju ha ki bahe ki bahan ha ba ki leit shaying jungki hanring yo I manta ke Sngi une ubakhot yo jisu ban leit bamja la ne ban leit chaka jing khawai u klem le ki ne ki e barok namar ngitip ka jinglong bat ka jingman jong ki farisi une rukumju ulong utau breu ubakhot yo jisu hanrei ka jingkhot jung u kamdei ba udan kata ka jingit kamdei ba udan kata ka jingit kamdei kata ka ba ukwa ban le burom yo jisu hanrei usule manle bat ukwa ban tenju yo jisu kata ka bang yo I dakar komkren jung u hau jisu haba u yo I ba kane ka kentei kawan so jisu haba kale kine kikam kiba mangingin sa pusan menta haba kane ka breu kabdei ka riupop haba ka yosngeu sapang jong jisu bawan hakata ka snong kamtame hakaying jong simon ka yosngeu yakane bat ka leit shaying jong u kane ka kentei kumbala tip daki paj baro bakalong kanong pop kawan daga jing sneu si kawan daga jing sneu diaw bat kalait shau jisu namar katip ba utrai ula ban map ki pop ke jongka ban ula ban pen kelayaka bat kumjuru ula ban ayaka ka jing ke bat mai den mata ka daw rengkat kata ka jing sneu si rengkat ka jing sneu diaw bat ka jinget bat ka jing shania jongka kamare shau trai bat karung hakata ka ying jong usiman habakarung kadem krup hakmat jong utrai jisu
cầm đây tăng kata cái jing đam khrup jong cả hak mat jong u là này hak kejat jong u Henry đã cái jing yam snow sik thang jong cả kiu mat ki jau ha ki kejat jong u Jisu haba kiu mat jong cả ki jau khamat jong Jisu kasdang banyat ya ki kejat jong u da u nyukli jong cả kampan sange hang ta Henry kanang le shu da ka ba do ya ki kejat jong u Jisu Klam sange kumau Jisu ang klam sange kado ya ki kejat jong Jisu. But hadin bakadala deb do ya kejat jong Jisu kane ka kentei ka ta da ka umpnyang ka baremdor ha ki kejat jong. Kane kadai kata ka kompnyang jong kinyam ju ha ki bahalor la ne ki bahe ki bahan. Maka ka yo ibo Jisu dai ublei udai nong suspa udai nong penem ubahalor tam dei teman tekadau kapediang yo Jisu ha kadanot ka jongka ha ka jing em ka jongka kine ki sautli kine ki jingle jong kane ka kentei ko handman ko para kahikai yang abade pi bat ko khat ka wer yang abade pi babangiru ken ngidei ban le hakmat jong Jisu ningkong ne sabe ladang ngitip bangilong ki beru ki batlot ladang ngitip bangilong ki beru ki baduna ngidei ban mare sotrai ban dem khosiu hakmat jong ngim day ban leran ngim day ban sngo kumno habang ngidon ka jingtlot habang ngilong ngitip bangilong ki bru ki bapop ngidai ban mare so Jisu ngidai ban dem krup hakmat ka jungu ngidai ban bread telitelan yalade how Jisu kane ka bru ka le yakata bat ka khat ka wer yang abai pi ko hanmen ko para man ka por ngidai ban bread yalade hakjat jungu Jisu ka baar kane ka kentei ka jau mat namar ba kasnyo sik thang ya ki jinglong batlot ki jinglong ba pop chongka bat kane ki jingjau mat ka chongka kapan pau ya ka jingkloi chongka ban kala ka bamut ka jingkloi chongka ban kala ka bamut ngiru ko hanmen ko para haba ngitip bangilong ki bro ki batlot ngidei bandan kane ka mansim ban kloi ban kala ka bamut ban i ya ka jing im barim jungi kababut kane ka riu kentei ka nyat no ya kita kiumat jongka nakjat jong Jisu dau nyukle kane ka dak ka jingle jongka ka dei ka jing sngurit jongka la ne ka jing penpo jongka hakmat jong Jisu ngiru ngidai ban penrit ngidai ban penpo yala de lada ngitip bangilong kinong pop bat haba ngiwan hakmat jong Jisu lada ngidon ka jing snomeng lada ngidon ka jing sarong kamanto yang abade pi banwan hakmat jungu lada ngimdon ka jing sngoret nangta kane ka kentei ka do klam sange hakikijat jong Jisu hadin ba kala dem nyat kane ka jing do jong ka yakijat jong Jisu ka penpau ya ka jing ej basisha jong ka yau Jisu hot klempep mensua ka em ka jing em bapop ka em ka jing em ka ta ka barunar ka bajengai no blei ka jing em klam ka jing ej Henry mentapad haba kalayo mat ya ka jing ej ka jong Jisu ka yai do ya ka jat jong Jisu ka penpau ya ka jing ej ka jong ka nang tapat hak kadu ka ta lane ka pansle ya ka jat jong Jisu da ka umpanyang ka baremdor kane ka dei ka jing ai borom jong ka yau trai hadin bakalayo mat ya ka jing map hadin bakalayo mat ya kata kabor ka jong trai ha ka jing em ka jong ka ko hanmen ko para menta ka sngi ngakwa ban pusan ringkat bat pi ban ngakhot ngawari pi bat yala de rukum ju bangin pet ngin kmi yala ka jong ka jing em yala ka jong ka jing le ha tong ngilong kum usimon ngi khot snu bha ngi pedang snu bha yaw trai ka jing em ka jingi Henry ngim don kata ka jing e ngim don kata ka jing e ngim don kata ka jing shania ngim don kata ka jing sngoret hakmat ka jing u ule ya kane dei mata kadau habau yo i bakane kare kon te ule ukno wadau yo Jisu ba pedang snu bha ya kane ka repop ha ka jing em ka jing u yo le se ngilong kumono Simon u Farisi bat kum juru ngide ban pej ban kmi ban ngide ban ong halade ba ngade ban long kum kane ka riu kan thei hakajing em junga ka ba don ka jingej ka ba don ka jing shania ka ba don ka ta ka man sim ban kloi ban dem khosio khmat jong trai ban don ka man sim ban kla ka ba mot
ban dan kata kamen sim jingus ngeurit ban penpo ya la deh khma jungu bat kum juru ban don ka jing ich bat kum juru ban ai borom ya turai ha ka jing em ka jungi ko han men ko para ngi yos ngeu bat ngi lapule bun sin na ka jing tho ba khoj na ki kitab jingpynbna kala nong ka balai ka lain ka ba arpho ka ba ong kum ni ha khmi ngayeng ha ka jing khang bat ngatit uno ubayos ngeu ya kasur jonga bat unpli ya ka jing khang nga ngan rung haying bat ngan chong bam rengkat bat u lem bat nga to ken ko han men ko para ngisngap ngios ngeu ya ka jing khot ka jung trai ka jing tit jong trai ka jing khang jong ka jing em ka jungi ngin pli ya ka jing khang khnang bam u unwan bam rengkat bat nga bat pi bat ngi rengkat bat u bangin yo ya kata ka jing e ka jing kerku ka jing kala ha ka jing em ka jungi an yoro ya Jesus Christ Junom la junom amen. ngin yeng ngin Palei la ka jong ka jing nget nga nget hau lei pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau pada hau Jesus Christ kun ba marwe jungu trai jungi ya balapon do man sim Bakhuid ya balakana kamaria thai soti ya basala ben hapo Pontius Pilatus la sanar nai u la ya balata biu la ya bayab ha ka Sngi ka balai la mi par ki bayab ula kiu sabneng usong sakaman ublai pa badan bor baro nang cawan pat ban bisyar ke bemet ke bayab nangay dahau man sim Bakhuid ka balang Catholic Bakhuid ha ka sing selol Bakhuid ha ka sing ma pop ha ka sing mi pat ka do bada ka sing em bom Good. Amen. Lai spa nyau pula. Top tian ko trayu ko bangi terwangu wano jangi toshim. Top tian ko trayu ko bangi terwangu padmen kentan kumju. Akma jome ko pa mira jing terwa jing ayu ko Mawkhlam. But why la marjing knya top tiang ko trayu ko bangi terwang ono jangi toshim top tiang ko trayu ko bangi terwang but ben kentang kumjo akma jome ko pam kan kiu ka jin terwang Toduai ko para baka jing kenya junga bat jong pi kan long ba pedang huna kemad ublei ko pa badan bor baro Go try pedang jing kenya ti jong pi na ka banta ka jing ro bat borom ka teng ka jungu ka jing man toy ngi bat balang Bakhuid jungu barok away Tope da ka basbon ya ka jing kerpa jongi ko try ba ha ka jing sbon jong me to pediang ya ke ne ka jing terwa kenya jong ke sakri jong me ba kumta ya ka ba mangi shimet ngi terwa sako brom ka karteng jong me kan mentoy na ka banta jong ka jing pen em ya baro dau Chris utrai jongi amen. Utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piru
Token tu yala ki donut. Continue ki shall Tong try. nang u try blay jungi. I shall hog but kade. Da shisha ka long basong hok bat ka badai ka deiti jungi bat ka jingpynbna yangi. Haman la kapor bat ka jaka ban aingu yame. Ko kan rat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bom jekut. Namar walada mem don kam ya ka jing ro jungi. Penban ka jing sngu jungi. Kadaihi ka jin ai jong me. Namar ki jing ro jungi. Kimpan yare ya ka jing kraw jong me. Henry ki arab yangi na ka banta ka jingpynbna. Leng bau trai jungi u Jesus Christ. Bat kumta rengkat bat ki kenuhun ruai jung ki angel. Ngi ro ya me bat ngi penbana da ka jingkmen. Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep right. Rain, but we're taking down. Da gaburam jome. Rayo sana shadram. Rayo sana kemkut. Rayo sana you blay. Juram. Yaro you tabawan. Akaketeng utrai. Neng buat berteki dam da kaburam jome. Wayo sana shadrom, wayo sana klemkun, wayo sana you play junong. Da shisha melong Bakhuid ko try ka tame jong ka jingkhuid baro. Namar kata ngi kerpat yame topan Bakhuid pan kentang ya kine ka jing truwa jungi. Da ka bapa yaman sim jung me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ. Hakapor baladi no ya u badala kamon snubha ula pediang ya ka jing sha sutom ula shim yokpu. Bad kebai ngu yame ula kedia ya u badol ai hala kisenran u ong. To shim batobam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jong pi. Ha kajukur kom endala layabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang batamai bad bom jukut ya keba enpenmi na kebenta jong pi bad na kebenta kibabun na kebenta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajimaya jong kajingay. Kata sin bangi bandu deuku. Bangi de nakade kakuri. Jingpynbna kajing atung ikutrai. Sadadu Namar kata ngig bapan menta ya kajing ya bar kajing me pa chungu ngi terwa hame kotra yokpo jong kajing em bat yakukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyew yangi kibabit ban yang akmat jong me bat ban sakri ya me da kebas ngoret ngi kerpat ya me bangi kibayo banta hakamet bat kasna mukres ngi long kiba lapanya tali ka way dauman sim Bakhuid token mau kotra ya kabalang jong me kabla priang setelah kepertei bato penjana yaka ha gajing ej ringkat badulio ukpa Bakhuid jengi uwelbet ubishop jengi badbaro kileng do token Mawkhlam ro yakihan men kipara
Shenrang bat kentei ki balayotya da kebekermen ya gajing mipat. Bad ya baro ki balakladno a gajing isnei jong me. To pediang ya ki sha gajing shai ke kemad jong me. To isnei yang ibaro ngi kerpad ya me. Barengkat bad kamariat hesoti Bakhuid kakmi jong ublei. Ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro kerukhuid. Ki balapen sunga bahaya me pateng lapateng. Ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing imbom jukut. Bad benginira bad pandan borom ya me dau kunjung me u Jesu Christ. Dau lembat u bad hau. Kan long hame ublei kupa badan bor. Ha gajing yalong kawai jong amen sim Bakhuid. Barok ke borom bad gajing yaro. Junam la junam. Amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong pen em bat kumbelah hikai ngi dektin blai ngi nod ban ong kok pa jungi ubah habeneng kalong ke Bakhuid kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong kamon jong me ha ke kendeu kumbah habeneng to ai ngi menca ke jembam jungi ke bahala ke Sngi bat ma bi ngi kerengkang jungi kumbang ngi ruk ngi ma bi ke beles new yang ngi padwad yalam ngi sha ke jingpynbna Henry de Palei yang ngi na ke basneu to penlai jangi ngi kerpat ko try na gajing snu baro ha gajing sbon jong me to ai jing suk jing san ya kisngi jungi knang ba da gajing rap gajing isnei jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing ya da na gajing jenjar baro kat ba ngi dangap khmelenti ya gajing kermen Bakhuid bad gajing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ. Namar ke jombe kalong kaima ke jombe ke bor berkaburam junom la junom. Ko try Jesus Christ me belong haki apostol jongme ka jingsuk ngai api ka jingsuk jonga ngai api. Wat pe ya kipop jongi Henry ka jingai jong ka balang jongme bad ka jingsbun jongme to ai ha ka ka jingsuk bad ka jingai teli ka wei kat kum ka mon jongme mame ubim basan shar junom la junom. Amen. Kajing suku try kedan barabor rengkat bat pi. Rengkat bat pi. Tong ini try ya kada kajing suk iwe ha iwe pat. Kajing suk bat pi. Kajing suk bat pi. Kajing suk bat pi. Ko kun lang bro chong ublei me bagi to ki po ya percaya. Hakmi ukun lang broad jong blay hakmi bakit no yagi pop jong ka perthei suk yangi bala shakhat sha kan ke jing khawai jong ukun lang broad o kan rat kam shong khop ba mamru ngapo ka yeng ke chunga kan reis ong tan diktin kaman sem chunga kan sakhiya hi kamat bat kasnamo Chris kan ribat kan ilam ini sha ka jing embam jukut amen.
Kok pa bahabaneng. Try bagajingay kabamalay hangi. How kun jung meu Jesus Christ. Uhan man jungi. Bat kateliding jung kajing exbon. Kan kelang hagdano jungi. Dauman sembakot. Kan kersubyang hangi. Yakajing kerman bala kerku. Na kabanta kajing wan kahima jung me. Try bagajingay jung me. Kan pengkeladur yangi. Syai kanong lur lengka. Bom ju shong taj. Ban bedi kesembai jong ke gospel. Try begitu kesembai ken penkeladur na syapok ya ke jajan rew ya ke pratai mariang barok away. Aga jing kmelenti bati kena ya ke beneng batumai bat ke pratai batumai. Haban dara ki bo jong peman laweng no kaburom jong me kan tanshan jinom. Try bagajing jong me kan kersubiang hangi. Ki pilgrim jong ke jing kerman. Kajing angdut bat ke tia jing kan show happening. Ai bagata kaju kajing ay kan penpriang ya kajing kemen kajing suk jong nong spa jongi hasatla ke pertai shame koblai jongi balakar ko jinam kan long ke borong bat kajing ya ro jinam amen kok pa jongi ba habneng ke long ke bakhuid ya kerteng jome Tuai mata kejembam jungi kebahala kesngi batama yangi kerangkang jungi kumbang geroki mabi kebelas new yangi badawat yalam yangi syaka jing penshoy android penla yangi nak kebas new amen kublai kemaria kabadab da kecingayai utrai dan bat pa balakar ku ya pan pedeng kentai balakar ku ya sok po jong pa jisu kemaria bakho yok mi jong blai tuai nak benta jungi kenong pop Bynta pada kepor kejungi amen kaburam okpa pada ukon pada mensem bakhuid kumba kelalong keba meningkong kumju menta pada barabo junom la junom amen tong ini aduai ngi karpat ko try to ai bagajing try kam jung kajun ice bone na beneng kan simti ye kedanot bat ki met jongi kumta man la kapor and ka jing sngi jungi hanrei ka bor jongka kan trei kam hangi dau kres utrai jungi utrai don rengkat bat pi blei badan bor baro unkur ku ya pi ukpa badakon badaman sem bakhuid amen tolai suk e basukri trai da ka jing emba baha jong pi ni sngo ya blei South Spotlight South Spotlight Shaprang sipai basuru gris Shaprang intur persya jing trim Dinjanu gris sisungin bun Unong yalam rang bau sim Kam jing syap jing gris Palei Sngi Bakhuid Aburam Hakpa berukun Hamad Sim Bakhuid Malak Pamaningkong Puju Mental Baraboy Jinam La Jinam Amen. And your right try Jesus Christ Jinam La Jinam Amen.